Ka Urban Mission jangka KGP sinot sepni kalayo ban pinlong ya ka jingalang ban bo maunong rim ya ka jingtay building ka New Life De-Addiction Center ka badon hamaulay mauro ha ka khatsantarig unay wing arhajar arpaway. Kani ka center ka dega jaka ka ban ay jing sumar ya ki brio ki balakirni ha ki jindi buay ki badon ka jingthrang banlad. Hakate kasngi laya don ringkat i MLA jangka Maulai constituency iba PT Saukeme ibalalong i Kongsan jangka te ka jingalang. I Reverend P. Nyauta ibade i moderator jangka KGP Sinot Sepni, i Reverend L. Nongrod ibade i chairman MED, i Reverend KB Snaitang ibade i executive secretary in charge MED, i Reverend NM Yangrai director Urban Mission, i Reverend B. CM ibade i secretary jangka Christian Multimedia Ministry ibalong ru ex-director jangka Urban Mission. But Reverend T.W. Jones Thaba ibade secretary KGP Sinot Sepni. Hakate ka jingalang nadon ru ka jingadon ringkat jang iba S. Sotun ibade menteri jangka Hima Maliam but kiwe pat ki pastor ki invitees ki dekot jangka jinga sengkin thai but jinga seng samla jangka KGP Sinot Sepni ki nong mikmat na Maulai Presbytery ki nong tre jangka Sinod Office lembat ki para nong shnong jangka Than Maulai Moro. Layo ia ka jingtran padiang na i Reverend KB Snaitang ibade i Executive Secretary in Charge MED ka jingpuli na kaktian ka jongublay bat ka jingduway na i Timman Basan CL Wanshong. Layo ru ia ki jingkran na i Reverend P. Nyauta ibade i moderator jangka KGP Sinot Sepni iba S. Sotun ibade i menteri jangka Hima Maliam lembat ka jingkran na Kongsan hakate ka jingalang iba PT Saukme ibade i MLA jangka Maulai constituency. Nagaliang jong ka Hima Maliam ro hakaba kum kani ka jaka kum ka jingtip kalong day ka jing ais ngobha jong ka Hima Maliam kabal pelongi bangidon ha kani aya kani ka jaka bangin yo kumne ka mangalang ha ka bangin sio bante ya kani ka ying ka New Life De-Addiction Center kumta sio ban priang soba ngi nagaliang ka Hima kala penbet nagamta ka Hima Maliam ye Sri S. Soton badai menteri jong ka Hima ni sotho ma iro ilong ba bun kamba ubade ban pai ban khmi ye ki kam jong ka Hima hi brokaway Andre ni priang soba amta jong phi menteri phi la priang soba ini jingkir parti ke por ke belengkot la banang ha ke ba phi dan lang bat ni ha ke ka si ba nget ke gilan jong phi kan long su ka jai melsim kan long su ka boringi kum ka Sinat Urban Mission hi ha ke ban pentulon ke kam ke jong ka ha ki bon ke liang ki benta na ke benta ka jing haji miat dong ki brio ki iblang salang hi ha ke ba ni don hot na penbet ro ya istri PT Saukme badai MLA jong ka Maulai constituency ni sotho mai iro long breu bunkam bat nyemla ban klem da ban pa ku jing songo i ubajidan dekat bat ni hak bolong ke tiga mon ke tiga diang ha ki ubon ki kam ki khep ka ba mangi kom ka Sinat hi ngi don kam ni don kene sedien jong i ne ka Reverend Mirkha School for Disabled kene gelenti ke bangi ajro da ke ba buram ke dehi ke jirap soba jong i ke ban pinyo ne gelenti ke bangin rong siapa ada ke school bagi ke school bar ki wei ki benta ki ba ngam dala ban jer tang hari ke por ashwa bagin det khamat jong blay ke jing dwai ini sha skor ye ke tien ke bakut ke jong blay ka bangila ban syam ye ke kitab ke ar ke chronicle ke nong ar ke record ke basaw tete ke city se ke hebrew ke nong balai ke record ke basaw bat ke gospel ke kuma Marcos ke long baar ke khot ke bathat yo ikien ke bong gum ni hakmi ngathau kawe ke yeng ye ke kerteng utrai u bau blei jonga ban pen kentang ya ka shu bat ban thang hakmat ju ye ke jingu bi thang ke masla bat na ke mentau pu pen i u bahala ke si bat ke yeng ke bagan thau ke long ke bakrau namaru blei jongi ulong bakrau tam ye ke blei baro namar ye ke yeng baro la thau danu ru an reuta ubala thau ye ke baro ulong ublei ken
Ke habau Jisu layo sngau ula ong haki ki bakhya kim don kam yo nong penkhya Henry ki bapangken ngam shimlawan ban khot ki bahot Henry ki bapop ya ka ban kala ka banot Ong ka urban mission ka Tresibon ki kam ki jongka Nambar ka jing I pau jong aru ka ni ka pol ti ka por ka long ban tei ka ni ka imlang ka salang kabala jot kabala pra kabala ngathau om dei tang hakikan ro jong ka ying mane ndai keleng ki jaka ki badon ki jing sneu ki ba sertap haka kata ka de ki jing I bat ngai ngu yo blai ba ublai layalam ya ki pastor ki jongi bagila ban sim ki ni ki kam ngamla kam da songo kam tam Yau director Banongkong I pastor bidon box im ibadon ka nakapor ibalong director Batumay iblas dang ka nakakam nalor ka jingmot ka bangadon hindi lanang penyar susu hagi jing trekam jing I bat ni so komendo ka nakapor hagi jing ya lenti jong ka sinod lawan pat I pastor Newin yang rai iban penuh long pat ka naka New Life De-Addiction bandon na kajong ka building kajong ka nga laay kajing mot hundray ngam tipsyo pa de kajing trikam jong ka kajing trikam ka bangadon benta bangalit banyadon benta kapor bakipli akawi ka center bagata kalohang te hiyudo ka counseling center hiyudo light nang ta namar kajing don jong haka KGP Assembly Office ngala kikam bon ki bangam da tipsu dia ki jingyat jong ka ni ka urban mission ndai ngadang sutip sendo bagadon kan ni ka New Life De-Addiction badang hakini ki benai ngadang yo one page ya ki inmates ki jongi ngala yo bene kendo bat ki habagi don hakate ka jaka hang tay motawar ya ka bakum ka urban mission club kalau wai tu kayeng ban sumari kitu ki paralok ki jongi bat ngengu yo blai bengi yo ban sakri kumne ban tepat yo ki jinglong jing im jong ki khon samla ki jongi ki baca pensoi ki baca ngop ha ki jing sniu jo kan ki pertai ngeladon bentah ke KGP Assembly bagata galong ye kan ni hop kanir katrai ke ju ka kam bat agajing isne gajung ublay ngelayo barok kitu ki samla ki bangat apren gijing sniu jong kan ko percaya gijing di ki bapen buat ban pelaj no iki nagan gajing sate sakom ban ngiso kumen bangidon kinong ki batrisi tam ya kan ka kam bat don sibun ki mensim ki balayo ya gajing penkhya da gajing rap jong kinong tre jong ka New Life De-Addiction bat nga kermen scam ta kajing don jogan ka center ka jangi ka banginan la don la kayeng ka biang ka babet kan long ka jing ko ka kraw na kamenta ka kam jong ka jing penbahapat ya kan ka imlang ka salang ka jangi ka ba ngi I baro ngi mat baro ya ka jing long jong ka ba kidon ki long jing long sem ki bayam ki bapat donot Iloi jeng ki khon ki ti jong ki nakaliang kahima ni ay ka kitbok kedruang nang ni sakmat ngenang ngay trailang ngenang ngay don bentalang hakino kido ki benta ka bapidon kam ta ko ngenang ya snok tilang kat ka bangila banirap man kasanlam na manta kani ka cingtumu babha ka jongpi nakaliang ka sarkar kalay ya ka sanction ka ba shipholak nakaliang jong ka sarkar kalay ya ka sanction namata ka New Life De-Addiction Center kabagin siya hakan ka por kabamot hapo ka ti jong snat hapo jong urban mission na dalam pa shipholak na baka sarkar kal ay paghakan ka por matang pambana managalang ka medis mo jong sa shipholak sa ay ka New Addiction Center kabamot kani kamkot mata shipholak na sarkar shipholak na jong kamkot tang kata nginaya beteng ya kan dia nang boleh bagi kuat lak menduk kan ke building kan long hi ke building ke bedon nak beta jong kan ke jing temu go bah nak liang jong urban mission ru mata kan sedang ia kan ke project
paling community bahkan ni kan mereka wini ki project ki banyak yang juang second bah sarkar kan sim kum ki kawe ki bentah kum ki wini ki bentah apan hap lang mata kalong hapo jong ki project jong sarkar bahadin jong kan celebration paling community bahkan mana kalian jong apa mission kan pendep kan yo pendep mentah ya kan ya kan building nam ta ka jingbet jingpiang jong ki samla ka jong ini benar rai mentip bukhon jong au di drugs dan nak lagi jong ile ran langim pentip dan ngim eye counseling dan ngim merap ka benda ka basa kalau benda ka basa kalau ngi penjat yang kun ki jong dingi sngau nak lagi jong ki kwi hipa idon kami ka ba ngim de benar ran abukhon jong abukhon longop ada ka benda ka jong hi ka long ba marmar ngi persyang panai ka jiban ai ya ka counseling ka ba hatam da ka benda kun ki jong ha kani ga jingalang layo ya ga jingpli ya umau nongrem na EPT saukmi MLA jong Kamaurai constituency batla duai pinkentang da i Reverend P Nyota ibadai i moderator KGP Sinot Sepni Kejingo ko kiniro talong teme blay ko beton bor baro. Nama kena kapor ko bokodor nakabangilala banbu yung nung maunong rem nakabantaka New Life De-Addiction hakabangin penjeng ikajingtay banlong di jingger ko bakraw ikikon kijongma ibamemet tip kamba yakajingya lenti bat gajing syam jongki ha kan isla jong kendau trai kenat bi kasinat kum bagalong kijing theu jing thumo jing baro kinamla banlong klem gajing isne gajong me ida kermen scam bagan gasi kabalong gasi sakan mau kan lor ko boro me ke kerden gajong me ha ka bangila ban penyeng gajing ban ai gajing sakri yaga kam gajong me trai babang ada duai bamen soba ban penggentang yaga ne ka banta ka bangiladap ban pendap lang bagan kapor aga bai MLA badon borom jangi iba proses ilabu yung no mau no rim ada penggentang aga kateng de jong blay pa blay kon baru blay mensim koy ai bagni lai ke balang we blay kinlong ka borba jaga kam ke jong me hal ke jong ka balang diang ni ke jing duai jong sakri jong me namo ke duai ke kateng ke jong me menta bat hal karta amen. Shai kilas dangja yang jing kita play un sateno api bathanga loi ngin pai mentabat ngin bretno ya kaperthei la ko sim ngin demban pai kmano sha uplay Try ni pa, ni gerpa, you nong po, men sempa, belai no, jong bertei, his name. Yoki angel bat itu roy kita pensawan an
ban bisa no yu nong pakumpi unong pakumnya lada yin pen slem blay ya jingkang un sakang no apel thei badum yong ikan sha yang ila ino try ngi pai ngi kerpa yu nong po men sempa pelai no jong perthei du is nei jing ai puntingin saha Wali kwa men long unong yalam Shwapokan la Shwai ngi pai Ngi kerpai Yunong po Men sempai Pelai no jong perthei tu is day jing ai ngayang hagade kapor kumusakri ubarit ujong blay yagaban shim yagade benta ban ai khublay yak hilang baro iwai piwai badruk nagalia kesinat haga kerteng gajong try jong Jesus Christ haka banin kong ngadap daga jing snongo gawa kraw yu blay ubala penyo ingi ya gani galat bangin yasyam langkum ni bangin yo ban pendap ya gani gajing angnut ka bangila bu thong mentala kattu ka ni teligi benai ijing tip iwelem kot mila pentip shapi ki paralok nadu kesinat jeseng genthe jeseng samla bat kiwei bat kinong kersyan kumju bat ngismo kemen bat hilala ban poi kat ni ya ga ban pelong ya ga program ka badan jemut ka ba ai men simru yangi kum ka urban mission hi barakawai ka jinguk nomor kata kalong yo blay ubala tinyo yangi ya ga sngi kum ni bangila ban yasyam jungi bahap neng ublay snay bandor kat lambat ngi nado kebastang jongan dia jingelang aga bangilala ban pendap igi benta baro aga babu jau manong rem ya ka jingtay ya ka nika New Life De-Addiction Center try kendat to the kuma me ya ka kam ka jong me hala ka jong ka sinot